Ka North Liberty Higher Secondary School Jowai ka la thaw ïa ka history ha ka pule puthi da kaba long ka skul kaba nyngkong eh na West Jaintia Hills District ban ïoh ka kyrdan ba nyngkong ne first 20 ha ka Secondary School Leaving Certificate SSLC examination kaba la pynbna da ka Meghalaya Board of School Education MBOSE ha ka 5 tarik Ïaïong. Ka Avila Catherine P Lyngdoh, ka samla pule na kane ka skul, ka la ïoh ïa ka kyrdan ba nyngkong da kaba kot sha ka 582 marks, kaba la sam lang bad ka Lesha Agarwal ka Saint Margaret's Higher Secondary School Shillong. Kane ka skul ka la ïoh sa arngut kiwei ki samla pule ba poi ha ki first 20. U Ratnam Miki Dkhar u la ïoh ïa ka kyrdan kaba phra da 567 marks, bad u Hame Lamsuk Hadem u la poi ha ka kyrdan kaba 17 da 558 marks. Ka North Liberty Higher Secondary School Jowai ka la buh record ha ka history ka pule puthi ka Ri-lum Jaintia, ym tang ba ka la ïoh ïa ka kyrdan ba hakhlieh duh, hynrei ka dei ruh ha ka snem ba kan rakhe ïa ka Jubilee Rupa ne ka jingdap 25 snem ka jingïaid lynti jong ka ban sam jingnang jingstad naduh ba la seng ïa ka ha u snem 2000. Ka North Liberty ka la pyni ïa ka jinglah jong ka ban saiñdur ïa ka pule puthi ki khynnah bad ka la ïoh kheit ruh ïa u soh jingjop man la u snem, kaba la wanrah ka jingnang kiew ha ka pule puthi ha ka district bad jylla kumjuh. Kiwei pat ki skul kiba rung ha ka first 20 na Ri-lum Jaintia ki kynthup ïa ka KJP Synod Mihngi Higher Secondary School, lyngba ka Yulo Jiminy Rilin L Suting na ka KJP Synod Mihngi Higher Secondary School Jowai, ka la wan ha ka kyrdan kaba lai da kaba ïoh marks 576, bad Saint Mary's Mazzarello Girls Higher Secondary School, lyngba ka Phidalen Malang, kaba wan ha ka kyrdan kaba phra da kaba ïoh marks 567. First and foremost, I thank God for such a wonderful results that the students of North Liberty had bagged this year. In fact, the students, teachers, parents had all worked together as a team this year. This has been a very special year for us. In fact, this is the year that our school turns 25. North Liberty turns 25 years old this year. And I remember right from the prayer meeting that we had along with the students of both class 10 and class 12, we prayed for God's blessing on them, and we requested God, we prayed to God to give them a good result so it complement the 25 years of service that North Liberty has rendered to Jaintia Hills in particular and the state as a whole. So, in fact, the opening ceremony for the Silver Jubilee should have been done in the month of March, as everybody knows. But I told everyone in the committee, I said, "Let's pray for God's blessing that we'll have a wonderful opening ceremony with a wonderful result by my class 10 students." That was our prayer. And I told God, "God, I want nothing less than a good result from my class 10 students before the opening ceremony of the Silver Jubilee." And today morning, when I opened my laptop and checked the result, I just felt the presence of God, and I knew that God was there with the students, was there with the school, and seeing our students in the first position of the state was just something that every principal would dream. After 25 years as a principal, there's no dream that any principal would not have dreamt that his students, that one of his students would one day be the topper of the state. And I thank God for this result, and I thank our wonderful students that they have done so well. In fact, we had a lot of students this year. We had 122 students. And of those 122 students, 20 students were sponsored students under the Sports Promotion Scholarship of North Liberty. And most of these students joined North Liberty because they were talented in some sport or the other. And they had come from schools which were from very far-flung areas, some villages which are far away from Jowai. Some of them joined North Liberty at class 9, some joined at class 10, some joined at class 8. Some of them couldn't even read and write properly when they joined the school. But of those 20 students, I'm glad that 19 of them passed. Just one of them could not make it, and I'm sure she'll make it next year. And of those 19 that passed, one of them got three distinctions. So what story can I tell you that's even more pleasing to the ear than to know that our sports students are thriving, both in sports and in education? So we had 122 students who appeared, and of them, 121 passed, and everyone were placed in the first and the second division. 99 of them were placed in the first division, and 22 of them were placed in the second division. And as far as distinctions, we have a lot of distinctions this year. We have 34 distinctions in English, 42 distinctions in maths, 60 distinctions in science and technology, 22 distinctions in social science, and I was so happy to know that both the distinction holders of the state are from West Jaintia Hills District, and one of them is from North Liberty, who scored 98 out of 100. And we had 33 distinctions in Khasi, five distinctions in additional English, 66 distinctions in health education, and one distinction in computer science. So that is a phenomenal performance by the students of North Liberty. Once again, I take this privilege to thank not just the toppers who are here, but to thank the whole class for doing well and making their school proud, making their teachers proud, and making their parents proud. I just pray to God that God will guide them in whatever they choose in their life. May they choose the correct stream in which they discover that it's something that they are fit or it's something that they love to be. I always tell my students, don't just want to be a doctor because everybody is a doctor. But ask yourself prayerfully, what does God want me to be? And when we discover what God wants us to be, that's when success follows us all the way. So, sa shisien i khublei ïa waroh kiwa pait ïa kane ka wyrta ïa u ong lane ka interview lyngba kine ki nongpathai khubor. Da wa dei sngewkmen. Wei u khublei ïa ki le ngut ki topper yong skul yong i. Wei kamjooh ïa waroh ki khynnah ki u leh bha. Ngait skhem ma wa huni bnai May u ïoh i ka opening ceremony ko sngewkmen neibhah ka jingdap 25 snem yong kane ka skul. Te ym klam shibun, tang bun ki u klam hadien yong nga, tang sa shisien, i nguh ïa u Blai Trai Kynrad. Lym em u Blai i man i ka man kane. Kine ki khynnah ym ye ki perform lym em u Blai. U Blai em u i ha kawei pa kawei ka sienjam yong ka luti yong i. I khublei kine ki bei ki pa kiwa da ïoh ïa kine ki khon ki u rah ïa ka burom ïa ka skul yong i. Ïa ngait skhem ba u Blai u kat u ki khon yong i. Mynta du kane dang jingsdang. Hynrei ïoh luti wa ha ki snem ki wan u sñiaw ïa ki khubor ki u miet. U ki khon ki yong phi, u ku ki, u man bru ki, u ïoh ki wa thrang i mynsiem yong ki. Wei i ïap ki bei ki pa, kwah i u ki khon ki yong i. U ku ki, u man bru ki mynda heh, mynrit mynhoi. I jingduwai yong nga wa e u Blai Trai Kynrad u e ki jingthrang yong ka dohnud yong phi. Sa shisien i khublei ïa ki nonghikai waroh. Lym em ki nonghikai, kane ka skul ym ye ko man ko man. I kawei ka jingkyrkhu ko khroo tam ba kane ka skul em ko, em i ki nonghikai ki ko kreh met wa mynsiem. Awa nonghikai mut du ki nonghikai ki hikai hapoh klas. Wat ki driver bus ki ïa bus skul ki khon yong phi man ka sngi ki handyman ki tu lei ki nonghikai. Ha ka rukom ki yong ki hikai ki khon yong phi, yong phi u man ki kiwa ku ha ki liang waroh. Te da kine ki ktien ba khajiak, ïa khublei phi sien waroh. Khublei shi hajar nguh. God bless you all. Thank you. Nga mut shaniah U Blai neibhah ngam em U Blai ïa leh ym ïa man ba jia. Te nga iwon iwon i kam iba leh leh nga ïeit sha U Blai Kynrad. Te da i bor jong U Blai te nga ngeit ba ïoh leh neibhah toh ba ïoh bit U Blai mo ryngkat wa i jingkhreh shitom. Te u expect mem ong wa da expect o tang wa da shaniah U Blai wa da ong leh kat ba ïoh da phone o ba toh nga da ïeit lut o kat ïa ba ïa. I jingthmu lane i jingangnud jong nga toh man i hapdeng jong nga wa U Blai mo. Katte shuh nga iba plan o neibhah kam ka ktien U Blai ong ko wa ki bru ki plan ki tang U Blai wa establish mo. Te nga katte shuh ym pu no ong ïa wa kwah tang wa nga ngeit o wa iwon iwon wa ïoh leh te jingshitom khreh shitom nga U Blai daw ïa luti u wei daw ïa u te jingangnud jong nga. Ym toh advice tang ini toh na ka ktien U Blai mo. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. So whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Te nga jingsngew nga na bok ïa U Blai ha khmat ïa ïa iba leh i leh daw man iba seisoh. But ha U Blai ïa ïa iba leh i leh ïa man na da shaniah ïa u na ïa baroh i dohnud jong i. Da ïeit lut U Blai kat ïa jingkhreh shitom. Da ïa u phi u lut. Pynkhreh bha hi. Naduh 5 snem hi. Te doh ïap hi. Te ïeit lut U Blai te. Nyngkong ruh ïa U Blai ryngkat ïa ki bei ki pa, ki staff, ïa ki skur, wei kamjooh ïa ki ïong sem ki paralok. Kam ïa u doh ïap, khreh shitom, wei ngeit ïa U Blai. Science stream. Science stream. Oh. Kwah u lai doctor. Ki ïa u kam ki bei ki pa. Neibhah skur chibet eh em kiwa i step eh wa i miet. Ka por kawa bun hi pynlut ki toh wa ki nonghikai. Te nga sngew ka credit toh u lai wa cha ki nonghikai wa ka school management as a whole. Dep neite, sngewnguh o wa pynpoi U Blai u ha kani ka thong. Lada ym toh hi dei jingkyrkhu jong u mut ym jia ïa u kamni. Te nga i khublei ïa waroh hi. Te i wa U Blai Kynrad u nang theh u ka jingaiei ka jingkyrkhu hajrong khon jong nga. Wa neini chakhmat leh ïa u ïoh u chait i khiah ïa u nangku kyrdan u na ka wi ka por cha ka wi ka por. Kamjooh leh sngewnguh ïa u pa jong u wa kyrchan ha waroh ki bynta jong ka jingim jong u khon. Lada ym em u pa mut u khon man u kamni kam u man tu nga ka bei samen ïa. Nyngkong te sngew ka jingnguh, ka jingsngewnguh ka jingïoh. U da em lang u khon, u khon. Da ïoh u ka bor ka mynsiem da ni u appear ïa ka exam. Hynrei kawa kongsan duh sngew ka jingsarong ïa ka skur North Liberty kawa ïa u hikai, kawa ïa u ïalam ïa ki khon ki yong i haduh u naduh wa sdang ki na sdang lai skur u lei ni naduh ka Tiny Tot. Hynrei haduh u pyndep u ïa kani ka klas 10 ka yong u. Te sngew ka jingnguh ïa ka North Liberty School. Khamtam ïa u Sir Richard, wa man u principal, kamjooh ki nonghikai, naduh ki Tiny Tot haduh ki klas 10, haduh kiwa bun jait ki staff, haduh ki driver, ki conductor, te ha waroh kini ki nongtrei yong ka North Liberty, wa man ka jingsarong i toh duh kat i khon yong i, hynrei ïa waroh kini ki khynnah ki da appear kiwa ki da pass lut kam da sngew na Sir Richard. Wa du wi don ki u thak soh, dei lait lut ki. man ka jingsarong ïa ka skur wa ïa ka jaitbynriew ka yong i. Hynrei ïoh luti wa ka skur u nang wanrah shuh ka burom shakhmat ïa kine ki khynnah wa ïoh nang ïoh nang ïoh shuh shuh kiwa stad kiwa mih na pyrdi yong ka jaitbynriew kam ka Jaintia Hills ka yong i. Te duite don hi, khublei shibun.